Like arajar ars pak prateli ki post nursing officer kentup ya ki ST candidate. Kublai pi ki viewers ha ka video ngadon ya ka ban raj pi ha ka de pat ka recruitment post na ka punta jong ki nursing officer ka All India Institute of Medical Science New Delhi ka khot online application ya ki nursing officer na kapanta ki post ki balai ki candidate ki ba la ban apply ya ketika post ki day ban lapas ya ka BSc nursing from an Indian Nursing Council kini ki day ki essential qualification kitu ki ba eligible ban apply ki la ban apply ka age limit ha ka de ban apply ya ketika post ki candidate ki day ban la dap khat pras nem hadu lai post nem but kandon ya ka age relaxation kat kum la ki jong ki kategori ha ka de but ka application fees ki general lane ki OBC candidate ki hap ban siulai hajar na ka panta ban apply ketika post na ta ha ka de but ki SC lane ki ST candidate ki siutang arajar saus pa tengga te ki candidate ki ba apply ya ketika post enda kila de ban appear ya ki examination ki jengki enda kila declare ya ka result kila pandang yo biang ya ka pisah kindang la ban refund biang haka account ka jengki ka last date ban apply ya ketika post kan long haka khatlai terik banai agas arajar funru kapor kadang lap hi menta sakumba katuk anisi ai ke lekham kloi ban apply khnang ba kanum lap kot kapor na kapanta kaching tip ka company phila ban lek ha ka website jong ka AIIMS website dengan sebu ya ka website ha ka description hapo jong kane ka video te tangkum ta prok ngen se kendu ha ka wipan ka video kublai shibun